Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Mawryngkhang yo balajutep ku museum jengki mau ba mausan. Ubadan haka Shnong Wahkhen ke bahap apo ka penosla CNRD Block East Castles District. Uday umau badan yala ke jong ka khana tenrai jeng khasi nadu handai kulong kuma bat yo ba lari la sumar kendong banyada yau niu mau na ke jing penjat ben reu hadu kini kisni bamenta. Dai kinong Shnong kani kathan. Si benta ban penpriang ke khana sepang jong uniu Mawryngkhang. Haka ni ka kanti kinong Shnong jong ni kathan ki bahapo ka kanhon jong ka Tourism Promotion Tracking Society Wahkhen la pelong ye ka jing Ïaidkjat pajba sa uniu mau. Haka Shnong Wahkhen ya ka bala pelong kerpang man haka sau trek menta unai weng. Haka ni ka jing Ïaidkjat sa uniu mau la ki spa ngot kinong chungok kai perthai na kaleng ka jela bat ki banabar ru kumjo kila tu chakani ka jaka. Bat haswa ban sedang ye kini ka jing Ïaidkjat pum kadak ka jing play ye kini la kawe ye kalama da wei ni ki doktor jeng ke Negrims Hospital Dr. Abhijit Bhatia bololong kongsan hakani ka singi. Hadin ke jing kawe ye kalama ki pajba kan thop ki khana na ki skol ba phero phe na kani kanong ba shilong ki pajba ki la banyak kejat da ke bajam ru ye kawe kawa ka badan nam hak jalla ke balatep kum kawa ro ke batoy arsot sekari Bangladesh ke bolong ru kawe ni kiwa ke bokhoj tam na pedang ki pat kiwa hak jalla bat ke badan la ka jong ka dor jong ka jing itenan. Nalor kani kawa ipat ba ki hap ro banyak leng ba ki san photeli ki jingkeng sien ki balapon leng ba ki riat ki ba itriem henrei ki basingan pat banyak lenti ki besriem ru bat ki jingkeng ki badan hakari China ka jing thmuhi ka bakongsan halo ka jing pelong ya kani ka jing Ïaidkjat sha Mawryngkhang kalong ban penroi bat ban peruspa ya ka kam jok kai perthai haki thai nong kandong bat ba ki nong jok kai perthai kin sok tho ru ban sumar kho ya ka mai mariang ki badan haki thai nong kandong. Wahkhen. Ông nghĩ như ngoại đều màu kiểu như phải em ở bên ạ Nhiệt bị vậy to. Tiếng là dạy lên tí cũng tua kabas ng tenang ta kadon ke jaga kabanga itieng ru tang ba imat kila sina higar kom kababiang tang apet bah kum tua te long kasu itieng kariat karam ken rei ka rokom ya pat te kabiang hi te kawe pan kisna de kisien ni ba pi dengan tharai kini gi bapai gi bapanya kini te kin hak iban long kini pek kini maramat mana kapor don di lapor don di bajan tukul long makan lembu jingma kayaknya ki bawan ka kasunan ngai tenan tharai ki weru kini tenan namar bah ngani kadai baitang jing tharai ki beri dok keti kin kampan te kamariang ru kadang long kum bakadai ban long padon lagi jing pendu kamariang kadang sa kajing long tenra ya ki bamud hiban wan kai kadang biang ki badang mud bawan kai ki badang long kumta ki ba don kamet ke pokoi ke baklan long kertaru ndang ila kami teman yang itu yang tharai kala kami stom ni kesultanan long kalong kampelati na ki wegi jaka kacing pala kolong ba pun na ki lenti rasna da ki brio ko pun ki kam da ki sia ki bun jaka ki balong riat le ban pen poi sakane ke jaka ki trai Shnong ne ki trai jaka ki la sna khanang da ki sia
ban poi jaka Dong kalong safe kan long kadan la kajong ke jigi tenat Shaduh kalong nak kumai shani kalong nak kumai shani kidan long kisna long basna hi man met di kisiet ye tip hangi te kadang kabiang biar hi Ïaidkjat Sna tengi sna apa tah kat sabasna mut sabalai sakrau sabtap ngia sna begitu ni syariat saram ban ngi wa yamlin ban ya tem teng don jing khap mesim don jing bos harian tang ya kecingking da bam ni sausi tang kecingking kawe bam sausi ila sna kan ne thai sau banai sau banai lah sna nia poi kini stage jerang nomor tan suki ngia don kini ngia rap we ar to bani pertan lem